Pasar jingmut usam lalam dame sang pliang, ubala jumi nakapor siya kapor hakiran san social media. Man aya ki ege bakor dortam, nakabenta ka imlang kasalang, wala uday tang uriw pa baru, ndre uyeng ban pen mau, yakipat kirayot chong kajala, haswa bakin jid yakinong tawan. Uni usam lau badairu na amlarem, ale mentang nyes ngap sipor ya la syai kasih kada kasih ban pendep ya kahok ban thep ya kawut sabarok ka jala jongi bat nagaliang ga jongi hi igwa panong ba barok ki snong ki thau ba bakin skoba ban jit ya tau nom mikmat syagayung da bar thawai da uba sempang te lada ngijet ya bathau pisa kamun hakini gisan snam ki ban sawan ngin samat yang hagaju gajnge bat skawairu igwa ban pau ba kendiat snam ki ba la le ngiyo i ba barok kia thang ya gadur jang u proston bat u konran hakapor bajya ya ba cheris thank you te hagani election pat ba mentang yo i ba ki phong kala ya gadur u proston bat u konran te nekaliang jong ni ko ban kemau ki pat ba barok jong jala ki dang kwan em hagani san snem ki ban wan ki dang kwan em ban yam lani ban thia surong nasi ban ya perta ban ong ba ngidawa ya ka hong te ngin supeng kemau ya pi ba ngin ya pendep ya hok jong ni la sai te chwa ba pin pendep ya hok sngo ba jit ya u nom mikman no ba sempang khnang ba kajingkala kan wan te lada ngin ailat benak banta ba banjit ya kita gi nom mikman ki ba shulit ti asngi lese ki ba lai leng pension kti hapo ga kaying dor ba thawan te kamut ngin sa sakut hagaju kunti te tangkan ni hi aku kemau seborok ki pajba jong gejala barok ka dan ki la ka jong ka snong ka thau ba kin jip ya uta unom man sa ka yung dot ba thawan khnang ba ka jimba jingmet bat ka roi ka pa nadu ki issue ka sa teng in sakalano bat khnang ba insuk imsan barok san snem silinter kin wan te la dangi jit hi ha ka ju ulenti te min samat biang hi barok san snem ha ki jinge ka jingjar te tangkani ngan kan mau ki ba shen ya ka sap kti jong pi lang ba ban jit ya kita kinom khmat la sai ban pendep ya hok jongi khnang ba ka jingkala kan wan ha gi san snem ban sawan tang kan ni ga message nya kwa ban pha sha barok ba ga jala kuble